Kynnoh snong ka than chokpot ka kija South Garo Hills kila lanyar na kadaw bala jot rathai ka surok hasnong jongki ka jingjot jongkani ka surok kalabu e kalit ka wan jongi palba ha kijing e ki bakrau hakapor ba Jerusalem Kynnoh nya kali bar ki palba ki haban nyat e ki kali ban lat na ka ahor bar ka khti ban poish ka jaka ba ki thumu ban len long le no e ka Jingdon ki Kshaid Baitynnad ka Ithiang jokani ka jaka namar amdon Kynnoh wan kai ban Nongjngoh ya kani ka than tang na kadaw ba sneu palat ka surok ki Kshaid Baitynnad kum ka email sang wari chora renang asem bat reading sni kidon ha kani ka than Raman Omson Jorok bisarang school bisarang gamagan antang tangsa gari kon tu inga dakte kostung inga pakija area ni manderang na ya ramani obosta kon ibo bisarang antang tangan gari kos do esa inga mo ramani obostan dong jajok ya